Nya sian, nya da electric scooty. Mat ka lawe jong ya shaka. One shot Quincy Motors damping shulong. Pat ka liang no shaka e thamukas. Haka jingluti ka bashar kay haka por mensngi ka kunhun jong kibri ka balaka ya dorkmat par ki bamla ru ban itu kilarung tu haka we ka showroom ka balatep kum ka tanish showroom ka badona po ara habihar haka ba ki ni ginong tu kilayo ban rong ya ka ksiar ka basong dor kuma arfusan klor tingka ani ka jingja ka laja haka sngi ningkong tang hadin bala play ya ka te ka showroom haka por si pau si teng mestep haka bala don san don rengut ki breu ki bala shurung pensan haka te keduka dakaba ki lale don bor ki nong apahara bat ra boru yeki kat kum ki video na ka CCTV ki peni bagi te ki breu ki bara ru rengkat bagi tiar siat ki hukum ya ki nong tien nong pet haka te keduka bat kum jo ru ya ki nong tre bakin ra ela ki kti jong ki shajrong kat bagi dang pelong ya ka jing luti pada ka rukam ka bala penkre bha ki la thep ya ki tiar ka bala tu haka pla shwa bakin pet krat na ka te ka jaka ki runar kila pet krat daga ba kila rong tu ya kaksiar kabla kenjo saka arsan klur renggat kepisa kaba empat la banyo jingken kene ke jungluti kala ja ka thanat jong ka gopali chok kaba hap hapo ka jingpet jong ka thanat ki pulit ka ara katkum ka jingethu jong ukumar ubade unong penya jong te ke showroom inong tu kila yo ban khongi ka pisa ka bon baha kabla bo kenthobi ki jingdeng siar kum ki kinjri ki jindeng rendang kumjo ki khadu pat ki kattu gat neru ki mau kodor hadeng gini ki jingja nakaliang USP jong ka bhojpur ulapatha ya barok ki he jong ki thanat bakin pelong ya ki jingkhra ka babnya ya ki kali bar banyara ban ithu ya ki nongle kamsni ula pensapryang ya ki dorki ki blayo ring lingba ka CCTV lingba ka WhatsApp group pat hagani ki jingkhanra layo I ya nrungut ki bri ki basuba ki badon ha ki likely ki thuk thuk ki blayaj stat pha chapo doriganj